Ki bor Shipai jongkari US but UK kilai snok tilang hakaban Ther Tyngeh kakin hun Lehnoh bala jen kershan dakari Iran kakin hun Houthi ha Yemen kani ke jeng penpai kala long hadien bakani kakin hun Lehnoh kala thombor bun sin iki jahat kamai ki bayat ling ba kaduriau Red Sea kajeng Ther daki bor Shipai kala long hapalat khat art li ki jaka kin thupru ya kanong ba jong ke Yemen kesana bat ya ka jahat kabadai kakut baklan jong ki Lehnoh Houthi ka Houthi President ki US Joe Biden ula Pyrshah kan ni kajeng Ther ki bor Shipai haka kerwo ka jong uda ka baula ong baki bor Shipai kla siat kala hadin bala ai hukum mu banya da ya kajeng la lut banya penya ki jahat ha ka wei na ki jakaya jahat ka bakong san ka perthai ula ong ba kajeng siat kala ki Lehnoh la le de ki Shipai US ringkat bat ki Shipai kari United Kingdom bat da kajeng kershan langru jong ki Shipai kari Australia, Bahrain, Canada bat ke Netherlands.